Kipat ba nong sosnong jong ka Sabuda Riboy District Block 2 ki bakan thup nadu ki longkme ki rangba bat ki khon samlasnong ki lami shikmat ban ajinyaram ya ki laitli ki longyeng ki badai ki longyeng jong ki laingut ki rangba kasi ki bla syakam ha ki pulet asam ki badan hadu menta ha ka along jong ki pulet jong ka hamran polis outpost asam kini ki laitli ki longyeng badok ki la shem jing e shikadai ha ka yo kot ban pendap penbiang hala ka yeng kasem namar omdan shu ki ban kamai namar baki rangba jong ki laitli ki longyeng kempat na ka along jong ki pulet ka asam tat hadu menta kumta kala pelong ya kinong susnong banyarap no senyang kat ka baki kotbor ka baki la don ki bala ban ajing rap de ki marbam bat don ki bala ban ajing rap da kapisa knang bakin yo ban thiet ya ki jonjon kam ha yeng asam ka jing lak loi ka jong phi ka bani no senyang ka ti ka mon ka ti ka diang ka jong phi baro kum kinong susnong siang kini ki lightly ki long yeng ke ben kendu ya kini kam na kran ha kani ko por kum pa jong kini ki longyeng ka bai kendu ki dei ki bahiyeng ki bahsam ki jonga ki khun ki persa ki khunrut ha kani ko por na next time kalau phi kum long sung snong baro pitip ya kata ba ki dei na ka ju ka longyeng ka bai kendu ya kani ko kam phi baro iwei piwei nadu ki baret tam ki bat ki wasan tam kum ju bau lay undon dengkat itu unang ai kabuik kabor unang persa di kemensiam ke tu ya pi iwei baro ki longyeng ki longsam wala dang don na pedang ke jing ke jingduk ke jing kerdo kini ki baro ki long tang ki jing sedang ha ki jing im ke jongi kum ki bre ku bedon hasla jong ke pertai bat nyingat skam bayak baro kilong kalong kajingnya teli kajongi kum kasnong katang ya ki bang yala ya ka ba ngin yala ya ki jing sniu jong kani ka pertai bas ngongo kamtam yu play bai ya ka jumut ju perkat ya ki nong yalam snong ba ya ki snong ka thau bandon kani ka jingnya teli lang ka we ka bukum kani ki jing ka bang kendo tadai ka jing yalam lenti ki jong play ka ba mangi kibrung ngimla ban kot bor ring mi binti ni sen ya ba kecing yalam kecung play ngila ban cok ki baro ha ki cing ek dung tenduk